play pibaro kateng jonga kade Reuben Zainul lingro kateng jonga kade mak frontal waklo the Rwai bangin Rwai menta kateng lives always good in Shillong town ibingi thu khana chapang kasar Shillong. Round and up and down through the cafes of Shillong town. Fridays and Sundays I make my way, performing at the Shillong and Dylan's Cafe. Round and up and down in the streets of Shillong town, with guys honking all around, but life's always good in Shillong town. Alright, bro. Kublai, kadbang idang yale banwat ya kiriu don sap ha ke jalameng la jengi. Nakaliang ke Seluruh TV kala yo lat penyekundu ya arnut kena samla. Kiba tri shitom lingba ka sap kapong bakin kieu ha ke jingim. Bad kini kena samla wei na kinong seng jong kini ka kanon udei ba yi ya kenuksa jong ba lu Majaw beri wei nong lam khamat ha ka Rwai ke siau ka pot ketem ha ke jalameng la bad bala pauru. Syakibe kibe ki jaka. Te kanika kanhon kadi jong Reuben bat ki pelak jungu aleng nyakren bat ki khendiat My faith in it, the pain. I made my own destiny, keeping my faith. I always thought I was on top of the mountain and I keep slipping away. It's because I've been losing my faith and keeping the faith. Naduh Dangrit haba ngayoi yuba lu Majaw ngapet sa bat Kwah ban pau ko mau kini gede ka kentin bami na wayu samla Reuben lingdo unang Rwai belasdang ban kiu hakirin san mo pher bat ba Kwah ban pau bat kiu hagajing im da kasap Rwai hadin ka jingang no jungu ban pentibet na kasap ka ba udon ulalit ban puli ya ka music na Martin Luther Christian University Uniu samla uderu urang ab gol bat tibet bha balami khmat ru na kamal ki sport club bat jelek kai hapulo Henry mentapat ukham jit bat pulut por kerpang ha kapot katem karwai ka siau bat ho ye ki kentien jingrwai ulazang man Rwai Naduh senam arajar kat pra haringkat ki parlok ha ki program ba pher nang ta ki party bat kiwe ki jaka ki ba jusha khat sngobha hadien san senam duna da jing tre chitom ulala ban pelaj sendan da ka music album ya ka bala ai gerting gone are the days bakan thup ya shipotli ki jingrwai ka bala pelong ha hotel Royal Green ha ka bala idon ka lang duba poling do kum kongsan uba lu Majaw ki bahing basem ki perlok perjor bat kinong shakhot sungba ha kini kising la yo ru ya ki jingrwai no Reuben bat ba lu Majaw bat kiwe ki judging Rwai ba uniu samlau jo sautanat ban thau bat Rwai ki kintup ya ka bluegrass country western folk blues bat kiwe bat yakini ki music ba ulala ban plat hakini kisingi phila ban sngap lingba ka Spotify Amazon Music bat Apple Music be strong and me you stay forever young forever young forever young ka jing sedang jonga ha ka music kalong ha por Majaw Dangrit por bangali school ha army school yang berbol ngali tuition teh ha laban yang asyik ya nanti na paimon yang asyik di ba lu Majaw yang asyik kan kata pa wish mo ba ako kasi ngaru pa along musician na mga pananam ba tikipor siya pang lu Majaw te kadinang ta jing sedang dengan dia je music
dan dalam dep kelas 12 nga pulih music Martin Luther the graduate music na Martin Luther hi Kajing sedang jangan ikan ni kam put kam tempat ka sedang ini untuk mensua Dangrit po dang song kelas dan ayai nga pai kai mo ipa kumno bentang gitar song ata tu bahai yang jungi ki bon kinong tem sudan untuk i pa i ki mama pa himen para do ki banang tem sudah dengan sedang coba pet yaki kumno kitam ke Rwai ke joki din ta ka ketik ya ka jing ya ka donut jongaru ka sedang lang ban Kwah lang banang tem ti kuptai no nak jing kai ke joki pat ka hakini ki poru nak ki jing pet jongan ki YouTube sedang benang kumno bentem ke gitar ke mandolin duitara kini ke jingtam la no kam lu ara bentem ke album ti ka song bet nak sedang hi na yeng la jong ka jing trang jong a jing yu jong a ka put ketam te ha album jungi ka bekerteng Gone Are the Days ni dan supposedly ke Rwai ka genres jungi bon bengile experimental kum ka bluegrass folk rock blues country te katahi hai ka jing sedang tem jogi hindi ka jing sedang ka bagi ka jing yanti ba tem jing bagi tem kala don menta sunsnem te ngitem haki cafes clubs ibadon ha Shillong menta bla adaption album ka ngakwa bangin dali chabaru ngindan sa identity jong la jong ni tengit sa sedang mentur kani kadang dia ka first album ni pelan ki audio sudah ki dan ha ni pelat kini ki online music platforms kum ka Spotify ka Apple Music Amazon Music kum tah terdar ka kejeng kentu kejonga ya ki kon samna ti kalong ba kin tendang kam hok ya ka sab ka pong joki ka ba ublai ulai pat kada 3 minit ya ka bat pilong sincere ublai ru sakar kui ya pi